Lada ngi ong ka revolution mo, nga tharai revolution lada ngi buh lyngkot ha ka ktien nongwei complete change, kaba mut ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla ha kiba bun ki liang. Namar ba kum ka jaitbynriew bad kum ka jylla ngi i ba ka la ktah ha kiba bun ki liang. Te na kata ka daw lyngba itu i kot lyngkyrop ngi sdang mo, ban pashat jingmut ba ka jingpynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lane ka jylla ka ri kan sdang na la rympei. Mo, lyngba ki longïing ki longsem, nangta kaba ar lyngba ki shnong ki thaw, ki dor, ka jingpynkup bor ki dor ba shnong. Ngi donkam ban wanrah ïa ka jingtylli kaba lai. Ngi donkam ban pynkhie im biang ïa kata ka akor Khasi kaba ngi ju don bad ngin wanrah biang ban hikai ki longdien mandien. Nangta ka jingtrei shitom. Nangta kine ki mat ruh kiba long ki current issues kiba ngi ju kren kiba long ki jingïada kum ka jingpynsngewthuh balei ngi donkam ïa ka inner line permit. Nangta ba ngin dang bteng ban pynshai ki paidbah ïa ka jingma kaba mih na ka jingtih uranium. Te kane ka dei ki mat kiba kham khmat. Nangta ha kaba ïadei bad ka jingpynkynmaw ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngi donkam kum ka jaitbynriew jong ngi ban phai sha U Blei. Namar la seng nongrim da ki longshuwa manshuwa ruh ha kata ka nongrim ba ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Bad kane ka long ka jingshisha haba ngi peit ïa ki jingeh kiba don sawdong ïa ngi, ngi ruh kum ki riew rangbah kiba mih shakhmat mynta ban ïalam, ngi sngewthuh ba ngi donkam ban shaniah ha U Blei. Lada ngi shaniah ha la ka jong ka jinglah ka jong ngi, ngin ym lah. Ma ngi ithuh ba kata ka jingeh ka jingma, lada ngi phai sha ka bamsap mo, ka bamsap ka dei kawei ka mat kaba ngin ïakren. Te phi la nang i ha kine ki sngi, ki la nang mih ki kot khubor kumno ba la pyrshang ban tap ai miaw lane ban ïada jubor ïa ki kam bamsap. Te kine ki dei ki mat kiba kham ha khmat nalor kiwei pat. Khlem da klet ïa u pud u sam uba ngi ju ïakren, ngin dang hap ban ïakren. Hynrei kaba nyngkong eh mynta ka long ba ngin leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh ba ngi donkam ïa kane ka revolution, ban pynkhlaiñ ïa kane. Lymda ngi lah ban pynkhlaiñ, lymda u paidbah mynta u don nadien jong ngi kiba la mait phang ïa kane, ka eh ïa ngi ba ngin khmih lynti ba ngin ïoh ïa kita ki jingangnud ka jong ngi. Te ngi kwah namar kata ba u paidbah un don, un ai ka jingkyrshan. Nga tharai phi la i kaei kaba jia ha kine ki khyndiat sngi mo. Namar ba lehse ka sorkar, la ka long ka sorkar jylla lane ka sorkar India, haba kam i kata ka jingkyrshan jong u paidbah, nga tharai ka shim sting ïa kano kano ka jingïaleh ka jong ngi. Te kita ki long kiba ha khmat eh kiba ngi ngin leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh. Bad kumba long mynta ruh ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba ngin ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ na ka jaitbynriew, na ki khun samla, na ki longkmie ki longkpa. Bad ha kine ki khyndiat sngi, lehse ha i por ba rit ngi ïoh ïa kata ka khubor kaba sngewtynnat mo, kylleng kylleng ba ki briew ki phai sha kane ka revolution bad ki kyrmen. Bad lehse lyngba kane ka revolution ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla kaba long ka lawei kaba shngaiñ na bynta ki longdien ki man.